Hakabadingkong nyaingu yo belayalam betin ya kasnio Christian Endeavor Society Balang Presbyterian Lumshyiap. Kani kasngi ka Kyrpang hakaba ka JCES samla KGP Assembly. Kalabu ya kani kasngi bakanlong kasngi ka Kyrpang nagmanta ki samla. Hakaba ki JCES samla ki bahapo ka Assembly. Kinyo banraki kani kasngi ka Kyrpang. Lingba kani ka Youth Week but Youth Sunday. Ka team jong ka Youth Week but Youth Sunday. Hakaba ka Assembly kalabu kalong. Haka pyrthei hynrei jong ka pyrthei. Bala pensyong nang rem kat kum ka gospel ka jong Ioannis kal nong bakhat nyo ka dakot bakhat sao. Kum ka senior si society. Ngisko man aingu yo blay bala pli ngi kani ka lat. Bangiru nginyo man pelong ngi kani ka JCES ka Kyrpang. Lengba kani ka sngi pa kani ka por bynta. Ka Youth Sunday. Lengba kani ka online service. Lengba ka YouTube channel jong ka Balang. Ka society ka ay kublay ya pibaro ki bapet. Ya kani ka program. Ki parawangay ba nadu kilong kami kilong pa. Ki hap ki barit bat kumju Kyrpang ifik parasam la. Haka kerteng bat tiang bat ka badan bortam ka jong try bat unong penim jengi Jesus Christ. Ngakot lang i lembak na kapor bagini chakli lang i ublay. Batu ublay un kerku. Nongialam yang i bynta paro gi sayo pan pendep lembak na kapor jong gajing chakri ka jongi. Ngina stang no ikini gajing chakri ka jongi. Ya ublay kaktin ka jong ublay ka ong naksam ka bahnyo ka dakot ka baningkong. Ngan khot kerpot ya ublay dala kaktin. Ya ublay ken dala kaktin. Ti unsya skor yang ngina chakri lang lembak na kapor da baging snokti. Ta ka Jingrwai bagini roi lang ka lembar ka barus pa arpra. Bat hadin ka Jingrwai in the war. Miss Marbabiang Mawlong. Inialam ka bapuli naktin jong ublay bat kumju banbu Ahmad jong ublay hagijing Duwai. Ka Jingrwai ka barus pa arpra. Toilam tribe babha. Toilam tribe babha. Yang ikon samla. Kinang pop bala rem bat baswai. Lingba jing baro. Tang hami aingin sno. Lam yang syaburam jong mitrai. Ka Jingrwai ka barus pa arpra. Nongialam try bamha yang iking kon samla kinong pom balaram ban baswai ling ban jing ye baro tang hami aingin snow lam yang syaburam jong mitrai lenti jing ya jong dam jing sniu ba jersi trai ba in syami mentangi pai jing ma ban trim ki jing dum ya ngi gantam lam ya ngi syaburam jong mitrai ondan jing trei lawai ngin yo shong ban mitrai jing song jing men ngin syam ru kerhai agarim ba pernai long maming ka jing syai lam yangi syaburam jong mitrai. Swabang lit lang haublay Jingrwai, Nonpule katuk ani nakatian ka jong blay, bangila ban Syiem naka gospel Ioannis, kalenong ka ba kanyo kadakot ka ba katsaw, hado ka ba katpra, kumjuru nakadakot ka ba arpusaw, hado ka ba arpunrio, bang Nonpule naka shiti ka ba nikong Ioannis, kalenong ka ba kadakot ka ba katsaw, hado ka ba kanyo.
Higintian ki bangkom ni. Ya kata ka ketien jong mi nga ngala IT haki. Kata ka pyrthei ti kala shun yaki. Nabakim long na ka jong ka pyrthei. Kumbanga ngam long na ka jong ka pyrthei. Ngam duwai bamen Syiem no yaki na kata ka pyrthei. Hynrei bamen sumar yaki na ubaman. Kimlong na ka jong ka pyrthei. Kumbanga ngam long na ka jong ka pyrthei. Tupen kentang yaki da ka jing shisha. Kaktian jong me kalong ka jing shisha. Kumba me lapha yang nga siya ka pyrthei. Kumta ngaru nga lapha yaki siya ka pyrthei. Kuk pa yakita ki ba me la ay hanga nga kwa ba ha ka ba nga don mga ba kitaru indonya don ringkat bat nga. Bakin yok mi ya kata ka buram jonga ka ba me la ay hanga. Ba me la iye janga minshwa ka ba pinsyong nongrem ya ka pyrthei. Kuk pa bahok kata ka pyrthei kam Syiem la ithu yami. Hynrei nga ngala ithu yami. Bat kini kila yatip balapha mami yanga. Bat haki ngala pintip ya ka kerteng jong mi. Bat nganyay pintip. Ba kata ka jing iye da ka ba me la iye janga. Kan yo long haki, bat ngaru haki. Piwat iya jaka pyrthei, damni ya kita ki ru ki baha kata ka pyrthei. Lada unu ru iya jaka pyrthei, kata ka jing iya ukupakam dan syu hau. Nababaro ka baha kata ka pyrthei, ka jing kwa brai jong kadua, bat ka jing kwa brai jong hikmat, bat ka jing sarong thala syapang ka jing kamlong na ukupa. Hynrei na kata ka pyrthei kalong. Bat kata ka pyrthei, kayat ja no. Bat kata ka jingkwa brai jongka. Hynrei uta ubale ya kamon ublei uyay sa bam jukun. To ublei un isnay ban korku. Nakabapuli na katiyan ka jong hindi lang hablei ka jing Duwai. Kukpa jing ibah bening kalong kabakhui ka kerteng ka jong me kawan ki hima ka jong me. Kalong kamon ka jong me hakando kumbah bening. Ngawa mendam rikin ko pa try kamat ki slajet ki bakhui ki bakansang ay ki jong me kin ko pa. Namar ka jing dorin kat ka jong me ka bam Syiem lino kin pa try ya ki singi ka jing im ka jong balik nyo kin ko pa. Bat hadu ka ni ka por bak khmat kin ko pa try. Mangiwan kum ni kin ko pa try kin kum khun samla kum ka balang hi ka barok ka we. Bengin syakrip dan brom yami kin ko pa. Mangin yo kin ko pa try bengin rakhi kin ko pa try ya kan ka yut wi ka yut sandi kin ko pa. Hoy kin ko pa walangim yo kin ko pa try. Kala bengin yalum lang kum ka balang bengin syakri kin ko pa try. Hindi try mem Syiem lakhang kin ko pa kala dingi. Bengin yo kin ko pa try bengin syakri yami kin ko pa lingba. Ka YouTube ka online service kin ko pa. Pa be iya isne kin ko pa try men ringkat kin ko pa try bakan ka jing rakhi kin barok we. Makiki baro kin lo kagum ka Jingalam bastar ka jong me kin ko pa try. Pa be iya isne kin ko try kan ka por kin ko pa. Duwai kin ko pa try men isne men ringkat kin ko pa baka balang ka jongi. Nerugi pastor kita men basan kirang ba balang. Kilong kami kilong pa kisamla bagi heb ge barit kin ko pa. Man ai kin ko pa ngi kata ka jing iya kin ko pa try. Kamen Syiem ka jing atre lang kin ko pa. Habangin syakri pen brom yami kin ko pa try. Pa be isne men ringkat kin ko pa try. Mat ki balang baro kin ko pa try ki ba. Rakhi kin ko pa try kin ka yurubi kin ko pa men isne men ringkat kin ko pa ki be iwe kin ko pa. Hawa kin ko pa try men isne men ringkat kin ko pa try kin ko por kin ko pa. Benta kin ko pa try kan ka ri ba ka ben ri ko jong kin ko pa try. Hakwakum kan ka por kin ko pa try bakan ka pyrthei kin ko pa try ka ki phalo kin ko pa try. Chpang kan ka khlam kin ko pa ka jing pang COVID-19 kin ko pa. Isne kin ko pa try men pen khia me kin ko pa du men Syiem jong me kin ko pa try. Ho kin ko pa try hangi ki brio kalong ko bamla ni try hami ki baro kilong ki bala kin ko pa try. Mat ka don ka bor ka snam ko jong me kin ko pa try pen khia kin ki jing pang hi baro ben weng no kin ko pa try kin ki baro kin ko pa. Pa be iya isne kin ko pa try. Amen ring kar kin ko pa try bakan ka pyrthei bang iman ta ko pa try. Ho kin ko pa try ngi im kin ko pa try ki singi ki bakhadu kin ko pa try. Nam ka singi ka jingwan ka jong me kala jen kin ko pa try. Ai bengin long kin ko pa try ka pen khre kin ko pa ki do no ki Syiem ka jongi. Bakata ka sing kawan kin dit kin ko pa try ngin yo kin ko pa try ben lang ban me. Syakata ka ri ka bay me menang ya pen khre kin pan ta ki tu kin pa ki bale ka man ki jong mai be iya ya me kin ko pa. Pa be ka kum ju kin ko pa Syiem men ring kar kin ko pa try ho kin ko pa kham tam ho bi ki tu ki Syiem ko pa. Ki bala jangai na me ki Syiem ki bambang shu kin ko pa try ban wa de me kin ko pa. Ki Syiem ki bala syati syak khum ki bor ki jong bamman ho kin ko pa try. Ki kwa kin ko pa try bikin wan hami hani tura kim la ko pa. Isne kin ko pa try men ring kar kum kita kin ko pa try. Men kren kin ko pa try pen kenduk kin ko pa. Ya ki kin ko pa chpang ka po bakan shisha kin ko pa try. Pa be isne kin ko pa try men ring kar kin ko pa try. Hoy bakan ka po brang sa ho bikin Nongiashim mentahi baru kin ko pa try. Bun ka bata ka kraw kin ko pa try. Namata ka buram ka jong me kam ju kin ko pa try kham tam ka pai ka syakri ka jong me kin ko pa try ka ban sa sam ka khupon ka tien ka jong me. Ai ba ka baru ka ba me na ka shentu ka jong ka kin long shisha kin ko pa. Kal pen sar bersih no.
rakyat kejing sini ke jong mekin kopa pa benci suba kodo isni mentoring kar king palung ba jokan kapo brang sa baro king pangi buti ngi ai telu tang hami king kopa Syiem king kopa try ngi kumbangi long king kopa ya kabadi tu Syiem kabadi tu nang hikai try ngi halakas ngi tos ngau kang pa kejing kapa bridge ngi na bai kini baro ngi ungi dam ngi pa kedeng tram pim jang auji skure sebelum ju henden mentah do kibam cukat halakataro amen Gilapoi sekoi pat bynta jong gajing syakri jongi ublei haba ngin yo sngau no ik khubo nak tin jong ublei na iwe na kilong kami ka Balang Presbyterian Phudmuri ikong Lucetta Syiem kum ka society hang ni Lumshyiap ngi pediang subhai fi kong ban ngi ai ublei ya pi ya kajing lakloi ka jong pi ba pin Syiem ka bynta ka ba society kala shania api tu ublei en kurkhu fi kong la ba ka por jong gajing syakri ka ba pin bet ya khubor na usumbai tin jong ublei kanong ka jingker khu yangi kum society kanong ka jingker khu ya borok ki ba pej ki program ba dia borok ki ba snow bat ngap ya kini khubor lembak ni kapor hasuap ni snow ya khubor nak tin jong ublei ni ikong ni snow ya ka special number ni ki dekat jong ka junior Christian in the society Lumshyiap tengah na kapor kerpat ki dekat jong ka JCES Lumshyiap bakin Syiem ya kini ka bynta Jingiaseng batang shi thankful hey ho ko khon samla jing em tu nyong ni em ha ka pyrthei hynrei jong ka kat barang sang ni bre ki jing thala jing long samla Jing Lumshyiap bên bao xa kiwe ban job Jingiaseng pyrthei Jesus da Jingiaseng yang u yai twai Jing shisha bên kinh tâm Jing bên jana ni ha ka pyrthei sang ni bre ki jing thala jing long samla ha jing Lumshyiap bên bao xa kiwe ban job Jingiaseng pyrthei ha tu pi pyrthei sngi Jingrwai putrai kum nu pin ajubam pokat ni Kyrpang ni em ha ka pyrthei hynrei jong ka kat barang sang ni bre ki jing thala jing long samla ha jing Lumshyiap bên bao xa kiwe ban job Jingiaseng pyrthei kum ki khon samla would you try Jesus anda jing let lawai ngin long lam manu ni em ha ka pyrthei hynrei jong ka kat barang sang ni bre ki jing thala jing long samla ha jing Lumshyiap bên bao xa kiwe ban job Jingiaseng pyrthei ban job Jingiaseng pyrthei Nongialam jong ka Jingiaseng ka bynta Balang Vice President jong ka Senior Christian Endeavor Society hang ni Lumshyiap Pastor kitmen basan kidekot jong ka Committee Balang kinongkit kambaro jong ka Senior Christian Endeavor Society kikun samla kikun kena kikmi kikpa baro ngakwa ban ai ke jingkublei ka Kyrpang yapi hakan kasi namar kadai kasi ka Kyrpang jong kisamla
de ublay un kerku bapinyo ya ka youth Sunday ka bakmen bat ka badam da ki jing kerku ki jong baro ngadap da ka jing sungu bat nga aku blay ru ka jo kapor ya ka SCES hangni Lumshyiap ka bala ibet ban ayanga ya ka ne ka bynta ban sa mi ka ktin ka jong ublay happening jong pi ki khun samla jong ka balang bat baro ru ki de khot jong ka balang hoot ngitip shisha ka long kapor ka ba ka bangimla banyawan sikiyeng mani bangin sakri ya ublay hynrei ngi ai ngu pan bo ublay ula play yang ya kan kalat bangila ban yo ya kan ka wei pan kalenti bangin sakri ya da ka bangi pen banai ke kerteng ke chung hakaleng ki tliuyeng jong ka balang ka jong pi hang dia Lumshyiap bat tang kata hynrei ki wei ru ki ban ki wei ki balang hang ne rilum kasi janta hameghalia bat ngengen hakari hibaro ka wei ru ki yo ban sakhi ya ki ni ki ching sakri ki jongi haki balang ba pher ki bangi lapin sapriang lengba ki ne ki lat jing pathai ki bangi ong ka YouTube channel ublay undon rangkat pat pi kalong kuburam ka ba kraw ru ya bangi yo ban sakri ya hakani ka step ban pen kraw ya ka kerteng ka ba kraw ka jong hapadang ki ni ki por ki ba ki ba kim ki bangi kum ki priu ngimla ban mudur ka ai ka ban ja ya ki jing im ka jongi hynrei kapuram baro kalong yu bo udang play yang ya kan kalat bangin yo banya selok lang kumni sashi sen pan hakane kapor kabamenta ka KGP assembly kalabo nakabenta ki khun samla baro jongka bakin rakhe ya kan kasi youth Sunday ya katayo bara shitayo ru kum ke youth week bat ke youth Sunday bat kumba ka jule managasnem kabo ya ka theme lane ka phang kabaki khon samla kin yo ban rakhi kabalong ha ki chu ka poru ka jing sneng ka jing kuntu le se kan long ru ka tin pira na ka banta jung ki khon samla baro jung ka KGP assembly bakin yo ban im kum kita ki jing hikai na ka tin ka jong play ki khon samla labu ya ka ni ka team ha ka ni ka snem ka bamenta bala pensyong nong rim na ka gospel ka jung Ioannis kalanong ka bakhat nyo ka khot ka bakhat saw bat la Syiem tang ya kini kiktin kindian bakin long kapang jong kani ke jing rakhi ka boong ha ka pyrthei hynrei jong ka pyrthei habangi pha ya kani kalan nong barok ka weng inyo bakan ne ka thim la son na ka jing Duwai ke jong Jesu na ka banta la ki jong kisanran la chu khat ru ya ka high priestly prayer of Jesus ka bamut ke Jingrwai ka bakum ulingdo udwai nakabenta kisenran hakmat jongblai kane ka Jingrwai ka pen ya ka jinga dai ka bajan bha hapdeng ujisu bat ukpa jung ubalong ublai ban ya ka jinga dai hapdeng ublai bat ukun jung ujisu kres kalan nong hi barok kawai kaya thu yangi bahakane ka Jingrwai ujisu udwai nakabenta lai ki laya thu hangni ladangi pule ya kan kalnong barok ka bengi nyo ba ujisu udwai nakabenta kisenran jong baro ka ba arpan ujisu udwai Kyrpang nakabenta ki khatwengut kisenran ki badang yai ne bat hadu kata kapor bat ka balai pan udwai ru nakabenta ki reunget kristan baro ki balanget kata mapi bat manga kumjo kaya ke jing tmu ki bau Jesu udwai hakane ke jing Duwai ladangi pule kalanong barok ka wei da ka bapenle chimut pha ngin so tu shai bau Jesu udan ke jing tmu ye wei pe wei ha bau bo ya kane ke jing Duwai kaya kita ke jing tmu ayo upan ublai hakum kane ke jing Duwai nginyo hakat khat ka bakhat wei ka ong kumni ba ukwa baki ne ke sanran kinya long shitali kumbangi ngilong ujisu pensyai hangni ukwa baki ne ke sanran jung kinya long shitali kumba mangi ngilong kekten mangi hangni ka thau yau Jesus Christ ubalong ha ulai person uwe uplay ngiken mau ya ka Trinity ka mamut ke jinglong uwe haki lightly ublay ubokpa ukun Jesus Christ bat umensim bakun ukwa baki sanran ru kendon ye ke jinga long shitli kumba ma uru udan hakini ki lai person la ni ki Trinity ke bangi ong
balai ujusu ong kumta namar utip syai ba haba udang don hak pyrthei kini kila banyayat banyang banyakren bat kin so shngan wal ada kingat hakinu kinu kijing lene kijing syakren bain lene kijing penchitom hynrei namar ba utip scam ba Sdang kat tu kat nipon don shu eladi hakane ka pyrthei nakata kadau don kam bagi senran kin don ye kijing teli para maki hakajing trai nda haba ma don shu ka pyrthei kakam ka bakrau menta ben syat haki bat kumta kidai banlong kibayaine bat kibaya teli hakata ka jinglong shitli kumba ma ru long kaba arpat kaba Jesu Christ udwai upa na ublay kalong ba ublay pen kentang yaki da ka jing shisha ublay pen kentang yaki da ka jing shisha la tho yakani hakatakon kaba khat khandai ka jing shisha jong ka ka jing shisha jong ka ktin ka jong ublay kaba mot ba Jesu kwa bakine ka sanran kinlan ban play ka jing shisha jong ka ktin ka jong ublay shaki breu baro jong ka pyrthei kumba ulapan kamti yaki nado ka Sdang men ba ula khon ba ula jit yaki bakin long kisanran ki jong Jesu ukwa yakani bakin long ki balapan kentang da ublay bat ta ka jing shisha bakin long ki balapan kup bor eladi da ka ktin ki jong ublay nama tips kam baka jing jong ki kalong ka ba bat ka ba jenjar hadu kata kata Jesu Christ upan ru na ublay hakadukhat ka ba arpolai la tho angni bakin ya long ki balaya pen janai ukwa ye kisanran ru bakin long ki balaya pen janai kamut pen janai hakajing ngat ki jong ki ka ba scam ha ublay bakin ngat hakita ki jing hikai ki ba ula hikai na du kipor ki ba ulaya don ringkat bat ki kila ju asngau barapor ya ka ke ba Jesu Christ uhikai ya kibriu kila ju barapor kumno ujupen kya ya kibriu kumno ujupen mi pat ru ya kibriu ki balayam kumta kani ke jing penjanai ke jongki walada ki long ki senran ki blajudon bat barapor ru hynrei ukwa banda haba ma don shu kini kinang yai long ki balapen janai hak jing long jing bat hak jing ye jongki khamtam ya ka ktin ke jong ublay ba ka jing ye jongki ya ublay hi bat ka bakhat du ka bo Jesu upan kumbala puli mene ha ka Sdang ukwa bakinya don rengkat bat Jesu ban yo khmi ya kata ka buram ke jong kani ka dei na ka khon ka ba ar pusa kine ki long ki jing pan ki bo Jesu upan ublay na ka benta ki sinran ki jong bat para banget nganut ban ong ba upan ru na ka benta jong pi bat jonga ki khon ki jong ki ba baro nangingingat bangilong ki balasius pa ki jong ublay kadakhat ka bakhat saw ko ong kumni yakata ka ktin jong me ngala IT haki kata ka pyrthei ti galashun yaki na ba kimlong na ka jong ka pyrthei kumba ngamlong na ka jong ka pyrthei Jesu ula ong yaki ni kiktin ban pen hangiru bakani kaya day bat ka jing jong jong piru ma pi kamtam ki kon samla ki jong ublay pidang don kamba ba pinsung tho eladi bangi PM hakane ka pyrthei bat ngia le ru yaki ki balong hakane ka pyrthei ki bangi kum ki priu ngi hap hi ban yakandu hashwa bangi nya chakmat bat ki we pat ki benta jong ka tin ki jong ublay tongin ya pandam shwa haka Jingrwai ablay kupa jong yu bhabening nyango eme atrai bahakan ka Sdap malapan la yangi kum ki khon ki jong me bangin la banya sakhi ya ka kateng ka bakhu ki jong me hala ki jong ki ying ki sam ki jongi ban sngap ya ka ktin ki jong me lengba ka ne ka channel ka ba ka balang hi ka lapu yangi iwe bangin la banya don rengkat haka jing sakri na la ki jong ki ying ki sam ki jongi Jesu be metep pami I khambai ki do not ki jongi kum nongi long atrai haka ne ka pyrthei kum ki khon samla pun sen ngi yat bakla na ka mon ka bakhoi ki jong me hynrei malambu hangi ye ki kikten atrai ha ka pyrthei hynrei jong ka pyrthei ki ba pen ken mau yangi atrai bakum nu kum ki khon samla ngin sung tho bangin ngin yat
hakan ka pyrthei ka ba cenjar ka ba ka ba kelan ka ba dap tang de kijing pensoi kijing ki ba syarkai haduk ta atrai ki apthap ka jing ka jong iman la ka si khamtam hakum kini ki por ki ba menta ngi Duwai atrai baling ba kan ka tin ka ba mal ai hangi nginang la atrai ban yai ringkat bat mi ngi yai long ringkat bat mi bat ngi Duwai ba ka ti ka jong mi atrai kan long barabor halo jongi kan yalam kan betin yang ngi atrai bangin la ban yo i ka ta ka burom ka ba kraw ka jong mi dona kat ba ka syakri ka jong mi ru atrai ka badan ka benta ban sa mi ka tin ka jong mi kan ka por melapen yang ya ka bon sin akum kini ki jaka ki ba kentang nga Duwai ba kan ka por menum no ya ka hynrei da ka ti ba ka por ka jong men sim ba khoi jong mi to a kan pasiaw ka donut ka jong a khanang pangan la ban la ya ka jing shisha baro na ka tin ka jong mi ba kita ki ba ya sngaw ya ka ken long atrai ki bala kerku na ka khat ka jing snai ka jong mi don kat ka jing syakri baro ka we ka bingin yo akan ka step kum ju ru kham ta mi ka nongialam ki nong sharai jong ka balang ru man ai ka bor haki atrai bakin la panang pentelun ni ka kam ka jong ka balang ka jong me shaprang wada pedeng ki por ki ba ba ki batan kum kini ni pa ni kini baro akateng Jesus Christ amen Sashisin ngan pule biang ni ka dekat ka belabu da ka KGP assembly ka ba ong kumni ya kata ka ketin jong me ngala IT haki kata ka pyrthei te kala shun yaki na ba kim long jong ka pyrthei kumba nga ngam long na ka jong ka pyrthei ladangi pule ya ka ni kalanong ku mangla ong biang mene nginyo i ba ujisu uban arsen ya ka ni ka ketin kim long na ka jong ka pyrthei uban arsen ya ka ni hakadakon ka ba kan riru uban biang ya ka ni ka kon kene ka thau ya kisenran ya ki ba ublay ula ai hau jisu kini kila long kinong bu jong jisu kila nget ya ka ktin ublay bat kila sumaru ya ka bat ka pyrthei ru haba kila ya banyalap ya ka keleng ka pyrthei shami ngi bat chasep ngi ru kini kila long penban kipriu ki ba ka pyrthei ka isi ya ki balai ki isi na Marbabiang lap ikaktin ke jong bat ya ke hima ke jong hapdeng kita ki priu ki ba isi ya ki ujisu ulatip ya kini ki ai baro na marudon ya ke jinglong play utip bakum ki priu la se kinum la banshan ya kini ki jing ki ba maki ki ya kendo kumta ubo ya ke jing Duwai kerpat ha ublay undan rangkat bat ki na marutip syai bahaba udang dan ha ke pyrthei maki ki song shngan ki song scam bakin let chanu bakin yalap ya ka ktin ka jong uru hynrei nda haba dan shu na ka pyrthei kumba ula ai bor haki kumta kin hab ban kit ya ka ta lengkor ka bakya ka bo Jesus Christ ula benshat halo jongki kalong ka kamram jonga jong piru ki khon samla Ioannis ka yeng ka jong ublay ngidan kam ban long kita ki khon ki jong ublay ki ban sung tho babat ladangi ha ka ne ka pyrthei hynrei tungin pen pa welati da ki kam ki jongi kum ki khon Kristan bangi long kita ki khon ki jong ublay ki baya pher na ki wai pan ha ki jing long jing ha ki kam ki jongi ki bangi le manakasi ki sautali ki jing thmu ki ba Jesus Christ upa na ki jing Duwai ki pen pau shai kedar ba Jesu ukwa ya ki senran menta ki senran kim dan sho bat ni Jesu kwa ya ki senran ha kata kapor hynrei menta ngan ong ya pi Jesu Duwai ya kini ki ktin na ka benta jong iru ukwa yangi bangin long kum mauhi bangin long kum Jesu Kristi ngaru ngakwa beginya pai menta syaka ni kapang lengba kani katin pira lengba kani ka team ka ba ka KGP assembly ka labo ha ka pyrthei hynrei jong ka pyrthei ngakwa beginya pai ya kani ka team halor ka wei ka jingmut bat kata ka long bangin long kum Jesu ka tin ka Jingrwai hangni lengba unorwa shaman sim ko ong Jesu aban serim kat ba ha pyrthei nginya pai syakane ka pang ka bangi kwa bangi nyakren kanang babaro nangi ngin yo sngaw ya ka ktin ka bo play udon ban kren lengba jongi hakane ka pot habangi laong yangi bo Jesu ukwa yangi bangin kata ka jing ka ba Syiem bat bangin long kuma
ngin ya pechwa kendian kumno kejing jong kisenran kalong hakawe kakon kabangapuli kabakerteng the search for the 12 apostles da bala tho the William Stewart McBurney kaya tho bat ka ai hangi ya kijing batai ki babanya shapang kata ka jing kabaki senran jong jisu kila nadu baki dang don ringkat bau jisu bat kham tam ni le hadin nda bau jisu ula kiu no shabening nda bau la klat ula yap halo keding pna ula mi pat ula kiu no shabening ula haban ya kisenran bakinya tang makihi hynrei la ong ba ublei ula pha aru yo mensim ba khon ban pentingen yaki ban pen kup bor yaki bakin la ban ni plai ke kerteng ju ha Judea ha Samaria ban ha keleng ke perthairu kumta la ong ha ke kot ke jong William Stewart McBurney kendiat ngan sot yaki katu kat ni kijing ki jing ki bakini kesenran jong jisu ki hak ban mat ha bau jisu dan shu ha ke perthai uban kong na kita ngakwa ban Syiem ni kadai shapang Petrus ngitem bau Petrus udai senran ubaya jantam bat Jisu Kris udai mau siang bau Jisu Kris ula Syiem ba ulong ubas kem ha ke jinget ke jung gektin ke jung blai ke tu yangi bahabaya Petrus la kem harum la bu ya la thep ya ha kata ka along ke bajeliu ke ba ijli ke ba syirkai ke ba smayu tong hadu kata-kata ke ba enam dan setia balaban mudur kumno unu Petrus ulaban hangta lakhot ya kata ke jaka hakiktin pareng ki ai lightly ki keteng ke we ke de ka mamatin ke we ke tulian kip bat ke we pat ki ong ke gemonium kani ke de ke jaka jing penchitom ke ba syirkai ba ke ba ki patsha jong ke himarum mendai ki ju bread ya ki briu ki mamaki ki kwa ban penchitom bakin syuyap no sesendon hakatu ke jaka nambat balak ban rung manu syata kumta la ong kaktin ke jong ublay bayu Petrus la thep hakata ke along ke bajeliu bat ke basyirkai hadu kata-kata ke batang da ke jing sma jing kiput kipar ki ba mla syu ban ya perkhat ya kata hynrei kakti ke jong ublay kamsim la no yo Petrus wat haba ula don hangta hapadeng kendai benairu mimla ban mudur kumno hadu kendai benai hakata ka along ka pasirkai nalor mdei tang bala supen syong yu hangta hynrei late lakhum yu da khongpong ya ka met ke jong pat simla ban thia ban damru kumbadai ban long minsim ba kho jong play udon ringkat pat utrei sirhem hapo jong bat kumta Petrus simla lenno ya Jisu ha kani kapor wala dau hap pansya kat kata ke jing eru ula pendon buram penban ya ke kerteng ke jong play da ka ba ula la ru la ong ke tin ke jong play hang ni ke history ru ke thu ya kata ba Petrus lingba kita ke jing sya ke jong ki ba uyai Duwai ke tin ke jong play man kapor kita ke lapen ke laba mut penban ya ki arngut kinong apira ya kata kapalong ki ba kerteng processes bat Martinianus lembat sapwe ngutru sapwe nyongut ki we pat ki priu ki ba ulia kendo kata kalong kecing mat kejong Petrus ha ka bakat du upat sharum namar umla syu nle da kumnu la thep aka along ru Syiem layap kumta la hukum badai ban sanar panano kumbasa Jisu Kris hynrei ke pasung tenat kalong ngiyo ya ke jinglong ke jong Petrus hang ni ba ula bot ya ke jinglong ke jong Jisu Kris ula penret ya ladi upen pau ya ke jing sauret bat ula ong ba kwa ban sanar pana hakaju kadur kumbasa Jisu Kris hynrei insa da khongpong kumta kalalong ya ke jing ke jong Petrus kata ula sya ula dan ha ke pyrthei Ndai Jisu kumba upan kimlong te jong ke pyrthei namar kiladon ya ke jinglong ke baya Syiem ya Jisu Kris Andrew weipat usenran jong Jisu Kris hakalenti ke jong ban yalap ya ke tin ke jong blai kum apostol ula let poi hakasnong ke bakateng ke Petrus lane ke Petra ke bakiong Patra hakatin
ke jong ki kabadai hakawe ni ki bynta jong ka phang sep ngi jong ka Greek kumta laong ba we u governor hangta la ni ulat jong kata ka jaka u bakiteng u agitis ula hukum badai ban sanar phanano ya uni u andriuru na mar ka jingle ya lap ka jong u ya ka tin ka jong blai na mar ki breu ban shwa ki long ki bam nget blai satya kham tam le hari Greek ki ba bon na ki dei ki ba mani blai thau ka jing mat ka jong u andriu haka ba khatu ka jing sha jong u na ka benta u Chris ka long balate ya u haka ding phana da ki telai ki barben pha hadu lai sngi ulasha ya kata ka jing sha te telai but shua ba unyam ka history ka yathu yangi haka ne ka kon the search for the 12 apostles ka yathu yangi ba kiktin ki ba khadu ki ba Andrew u ong shua ba un khlat ki long kumni ngan bu haka ktin pareng ko ong kumni accept me o Christ Jesus whom I saw whom I love and in whom I am. Accept my spirit in peace. Lanang ibu kaktin kasi kan long. Pediang yang atrai jisu. Uta ubang alayoi. Uta ubang alai. Uta ha ubang along. Pediang ya ka mensim jonga. Syaka jaka syong ne pomjukut jong me. Kini kelong ka jingim ka bakut ka jongu Andrew. Uru ulasya. Ya ka jingsya ka bashir kai ya ka jingim ka jongu hakisngi ki bakun. Ula pediang ye ki baca bat ukerpat ni utrai Yesus Kristus bon pediang ru ya ka mensim ka jongu. Ni pule ru syapang Ioannis usenran uba jong Yesus Kristus la ya thu ba uniru ula syak berat hau kheu uba don ko umpanyang ka bathanam ba hynrei hakum kata ka poru sim la jai ru ya ka met ka jongu. Pat kumta pat sharum umpanse na marba uya yalap ya ka keteng ke jong Yesus Kristus kumta la dale kat kata ka kamru sim la yam la penrengkang par noi u syaka dolonong hapat mas hakabahangta ulayo ya ka jong yo ipau ke jong play bo ulayo ka boru bantho ya ka kitab jik penpau ki para samla baro ki badan hakan ka balang ke jing tu kana syapang u Thomas ru uwei ne kesenran uba artaten ya ka jing mi pat ka jong Yesus Kristus hynrei da ka por ka jong mensim ba khu ulami nangtai na la ka jong kari ka jong banwan shari India ula poi ki phang ba sathe jong kari India ula Sdang banyalap ikaktin ka jong play hangta hynrei na marbun ki breu hari India hakita ki por ki ba manhandai ru kidang long ki ba mani ki blai thau bat ki bampat nget yu utrai Jesu kumta la ong badak ke jing shun ke jong ki na mat ubanya lap ya ke wei pat kaniam ka baphala kumta la ong hakapor bo udang dem ban Duwai hakakrem ka bodon hau ta ulu bo bahadu menta ki ong Mount Thomas hang tie pok Madras kat ba udang dem hangta la ong ba uwei na kita ki breu ki jong Syiem pasensyar hakata ka jaka ulau dung ya u da usum ula shusum da usum na ka Shadap ka jong u Thomas bat ulayap no angta. Kini baro nginyo ki kun samla ki para banget jong ka Balang. Bakini baro ki emte hakani ka pyrthei kumanga mapi. Ki ki along kumnihi. Hynrei kim sim le pat kum ka pyrthei. Kim sim la len no yau Yesus Kristus. Wada pedang kita ki jing ki bashir kai ki jong ki naba kim long nakani ka pyrthei. Kim long ki jong ka pyrthei. Nama lapen kentang yaki, lapen jana yaki, dakabor ke jong, umensim bakut, ujong play. Yesus Kristus ukwa yang iru ki balanget ya bangin kot ki bangila kot ilade ki Kristan, kum ki nongput ki jong Kristus, bamangiru ngin long kum mau. Balai, ke eken ke bo Yesus Kristus uyo hangap rapi ki kun Kristan ki jong Nitep. Bayangi baro lathau bangin long hakadur ke jong Kristus. Haki Roman kalnong kabapra kat kot kabar pakandai latho kumni dau apostol Paul. Namar ya kiba ula itu lupa ula thamulu paru ban long kiba shidur ken bat kadur jong ukun jong ba unyo long ubalakan kong hapdeng kiba bun kipara.
Nado ke ba Sdang hi. Ladangi puli ke ketin ke jong ublay ngin lap ke jing sisya baro. Bernado ba ublay ulatmu ban bu yang i haka kepo ke jong i mei jong i. Ulatip lupa ti, uladan lupa ke plan na ke bynta ke jong i. Ban penlong yang i kum mauhi. Ngia so berabor i ke ketin ke jong ublay ke boong balatau yang i haka dur ke jong uhi. Ublay haba umat bantai u adam bat ke im ruang ngenya tau. Ya uni wei po jing tau haka dur ke jong ahi. Kabamot mga mapi baro ngidon ni ka dur ke jong ublay. Ngilaban pensisa ya kata. Kumno ngilong kita ngidon kata ke jinglong ke dur kum jong ublay. Ngidon ke jing sisa ladang iwat hang nu ru nginlap ya kata. Kawai kalong na marba yang ngi latau haka dur ke jong ublay. Dai tang mangi na padang kijing tau baro aka pyrthei kipadon ya ka mensim ka baim bat ka bom juyap lanu ru. Dai tang mangi ukun benriu lanu ubriu ubadon ya ka jing start ka jing syampang uban sungtu uban perkat uban wat ka dau balak ban wengru e ka jing e. Dai tang mangi ru ukun benriu ubangi don kata ka jing sungtu lanu ka jing yatep lam mapo jongi kabanginang ban pediang ya ke babha ban kentat ya ke basniu. Bat bangin pediang ngin airu ya ke jing e jongi syakiwai pan. Bat ka bakam kongsan e kalong bangin sungturu ya ka babha bat ya ke basniu. Ngin nang ban penyaper ya kini artli ha ke jing im jongi. Hatu kiwai ke jing tau kilong kumangi. Tang mangi hiu breu ngilong kumta. Kan no krau kalong ka jing bu ka jong ublay yang i hakane ka pyrthei. Hynrei ngi sungtu kum ki breu ngi em ha ka pyrthei la kum ba ngi longlut kitrai halor jong ka baro. Ngi em hakane ka pyrthei bat ngi keletru balatau yang i haka dur ka jong ublay kum tangi wat barabor tang ya ka jing suk ngi kwa ban em suk ban yo suk hakane ka pyrthei bat bun sen ngi pan ru te na ublay ya kata. Bangin yo ya kata ka jing sup. Ka bangi ong ha kiten parang ka luxury ha ka jing im jongi ki breu. Ni kalat bayangi latau ha ka dur ka jong muhi. Bat bangi don kam ban im kum ki kun trustan ka jing im ka be Syiem bat ka jong Jesus Christ. Ka jing temu ka bakong san e jong blay ha ba ubo yangi ha ka ni ka pyrthei. Ha bangi dang im ha ka ni ka pyrthei kalong day bangin yo ay ka jing suk pyrthei hynrei upet ya ka jing long ka jong i ka jong nga bat ka jong pi haka no kurukom mga bat mapi ngitay ya la ka jing long ka jing im ka jong i ublay ukwa yang hi bangin penlong ya ka jing im ka jong i ka jing im ka badon ni kita ka jing long kumbalatho haka tu ka jing eto kana ka jong Jesu halor ulum ka bangin lam na ka gospel ka jong Matias. Bangin suk wat habangi dokru hakamen sem ke jongi. Bangin suk wala dangi mat iki jing sungsi ru. Bangin suk bangin long ki ba jemnut ki ba bitar sila klem dai pol. Bangin suk ru wat habangi tangan haka jing im ke jongi. Wat la dangi sliang ru ngin suk ya kata. Namar bangi sliang bat ngi wat tanya ke hop. Bangin long ru ki ba kloy ban le isnai bangin sok kamen sem ban yarap ya kiwe pat kibriu kiba shem jenjar da kijing le isnai jongi bat bangin sung sok ru bangi long kibriu kiba ko haka do nut ke jongi bat kiba la ru ban penyasuk ya kiwe pat kibriu nang ta shu ublay ukwa ru yangi bangin long kita kijing indan kita kijing long kiba long kum kiso jong umen sem bakoi bangin don ya kejing kejing kemen kejing syaslem kejing lesbun kejing bha kejing yaine kejing jamnut bat kabor halor lade kini kidai kejing long kiba ublay ukwa yangi bangin long lapan pla yi kita kejing kwa jong ublay lengba Jesus Christ haki bynta ba per jong kejing yalap kejing men ba udang don haki pyrthei nang ta shu ublay ukwa ru yangi bangin don ni kata kejing kumbatho apostol Paul bangin don kejing ke baklem ya bishni kejing ke baklem arsap bat kum ter bat bangin penlong ru kejing im jongi ka ba mentoy
Nak benta bangin ai ke buram ya ublay. Ki para samla ki para bangit baro. Kalong ke bae sisa yangi bangin persang bangin penkeladur ya ladi. Namarkum ki priu ngimla te ban longsa akum ni. Kalong ke bae bangin penkeladur ya ladi. Hynrei hatungim kwa mo. Baki priu kin yaro yangi bat bakin ong ba itai te. Iem mak pyrthei ni iem duk ba. Hynrei idon pat ka jinglong ka itanat. Gabaya Syiem ya ujisu. Ila ban im rengkat bat ngi kum ni. Don kawai ka jing tuk kana kawai ka jingjang wat ban ong. Iwei ilong kami na kawai ka balang sya tai syanong kendong Kyrpang riwat. Iba nda haba la kali. Ya ka daw jong ka jing wan long kristan jong i. Balai ikwa ban long kristan. Ita itemen hapdeng ki babun ki pa na mor syanong kendong ki pediang balang ru hagasing ublay min step habadon ka sakramen jong ka jing penbaptis. Nda haba la kali ya ita itemen laong ya i ka daw ka bapenlong ya bapi kwa ban long kristan. Ka jubab jing ita itemen kalong kumno. Iong ngakwa ban long kristan. Namar ngayo ya ka jinglong jong itai ikong. Iba per sisa ka jinglong. Iba mlong kum kiwei pat ki kentai kristan po kabalang. Kata kamut. Kata kamut. Ba ita ikong ilayo ya ka jinglong ka baya Syiem ya ka jinglong jong Jisu. Ha ita ikong. Na ita ma ilayo ya ka jingkala. Bat ka penlong ya ba in kwa bandrung siya kabalang. Ban pediang ya Jisu Kris kum nong penim. Hatu mga bat mapi ngikwa na ban long kum kata kanuksa kababha. Bangin la ban kring ya kiwei patru siya ka jing penim ka jong Jisu Kris. Ngidai ban long kum kita kipriu kibadon ya ka jing long kum Jisu Kris. Kibaya Syiem ya ka jing im ka jong u. Nang nongin wat Jingialam. Bangin yok ban long kum ta. Kum kipriu daladihi da kabor briu ka jong ni. Nginum la setia. Ban yale persya. Ya ki jing pensyoy. Ya ki jing pa ki jing pon jong ka pyrthei yangi. Bangin la ban im kum kata ka jing im. Ki para samla baro. Ngidon kam. Ya ka bor ka jong mensim bako yu jong play. Bakan trei hapo jong i. Tang mensim bako yu jong play. Ubadon ya ka bor. Ban pen kala yangi. Kat bakum kamon ka jong play. Hakasiti ka baar ka jong pol si Nongkren kalanong ka balay ka dukot ka bakat pra ka ongkum ni. Hynrei mangi baro da ka kamat baklem ka no. Da ka bakami syay kum bahakayit ya ka burom utray. La nang penkela dur yangi. Siya kata ka johi ka dur. Na ka burom siya ka burom kumba na utray siya uminsim. Kani kalong kajingkren jong apostol Paul. Baladangi layo ya kabor ka jong mensim bakut. Bangi kwa ban penkeladur la di kum jong ka pyrthei. Hynrei kat kum kamon ka baublay ukwa yangi bangin im kana bangin yo kata ka hima ka jong u. Ngidai ban nang penkeladur la di. Siya kata ka dur ka jong Jisu Kris. Balong kum Jisu Kris. Ngidon kamru ya ka jing penkentang. Kajing penkentang kepada mensim bakut. Mensim bakut haba udan hapo jongi jupen bitar. Hynrei upasiau mian hapo jongi. Kumnu bangin nang banjit. Ya kababha bangin syania haublay. Bon ai hangi ya kabor. Ya kajing ya kajingat. Bat kumjuru ya kajing syampang. Upol hagasiti siki epasas kabasau kalanong kadakot na doar posau. Ubatay yangi. Syapang kilay tali ki jingkit kli. Lani ki kamram responsibilities. Ki bamangi kum ki kun samla ngidai ban persyang ban long kum Kris. Sngap ha. Kabanang kong ong kum ni kadukot kabaar puar. Bangin no. Ya ka jinglong barim. Kabanang penpuut yangi. Kabamut ya ka jinglong jongi. Da ki jing ikwa. Bat ki jing syukur. Haka katin ublay latok kum ni. Bapin buo no syapang kata ka jinglong jong pi ka ba mensyua. Ya uta ubre ubatemen ken.
na uban nang pun kat bakum ki jing ikwa ke jing syukur. Ngilong ki brio. Ngin ngap bonsen ha ki jing ikwa bat ki jing pensyukur jong kene ke pyrthei. Hynrei. Ngidai ban kular skem. Ban kerpat ya ublay. Kumbau Jesus Christ Duwai kesenran. Bangama piru ngidai ban Duwai ya ublay. Bon pa ya mensembako ya po jongi. Bangin nang. Kumno ban no ya kene ke jinglong kebarim ke jongi. Kebapen ut kebapen seniudur ya ke jinglong jingman ke jingim ke jongi. Keba arpat ke kamram. Kalong. Bangin pentemai ya ke rukom perkhat jongi. Ke jinglong brio. Ke kentup ya ke perkhat perdan. Bat kum juru ya ki kam ki ketin ki bamanging ile. Kum nongin pentamai ya ke rukom perkhat ke jingim ke jongi. Kum ki brio ngi perkhat sibun ki ai. Hynrei apostol Paul hang ni ke dekat ke baar pulai ong. Bat baan pentamai ya pi. Ha ka mensem ke jingmut jong pi. Kamun bangin pen keladur dilati. Nado napo syadu syabar. Kam mensem bat kam met. Ki kam ki jingle ki jongi. Ki pami lengba ki jing perkhat jong ke caping ki jongi. Kita baro ki deiban kelalun. Ladangi kwa banlong. Ibaya Syiem ya ujisu. Kiai baro ki balong jong kene ke pyrthei. Ken kelalun. Ni ken mau ye ketu ke Jingrwai ke boong. If a caterpillar can turn into a butterfly, mo kumno ke jing keladur ke pasir kai bah kani. Na unyang nyo ubapar ubaki uba itrim wat haba upar ni isi ya u. Ni kenjeng ya u. Hynrei utu nda haba ula keladur pa eladi kum gathap balik. Baro ya BM sata. Ni itanat ni ta tap balik. La ilong hai ini rong, la ilong hai ini dur. Idon la kajing itanat. Ngim kwa ba kajing im jongiru kan long kum itai tap balik ibe itanat. Mdai iba pentaba ya kajing seniu. Iba pentaba ya kajing long kababha. Baki beriu baro kinyui ya kata kajing long kababha. Kabangila penkela nado napo haduk syabaru. Bangin long tek kum itai tap balik. Utu unorwai unang sisya ban tau ya kani kajing rwai. Ladangi la ban penkelai lade. Na unyang nyo syaka tap balik. Kat nu kajing im jungi kan long kabadondor hakmat jong play. Kebalai pat kalong. Bangin kopru. Yau bre ubat hamai. Ubala penlong hakadur ublay. Haka hok bat ke jing kuy ke jing sisya. Kani kadai nakat kon. Kebaar pusap. Ublay hangi te ya kalat. Ublay hangi ya kilat. Bangin yok ban pendep ya kini ki kamram baro. Ladangi kwa ban long ki bre ki bakum Jesus Christ. Ladangi kwa ban im ke jing im ke besrim ba Jesus Christ. Uble hangi ya kini kilat. Bangin lak ban pendap pura. Ya kita ki jing don kam ya kita ki kamram ki jungi baro. Kalat ke bau blay uble nengkong kadai kani. Kaktin ke jong play. Hang ni don lut baro. Kat kabangi don kam hakikap ke jing im ke jongi. Ngin syem lut hakani. Kani kadai ke jing sisya. Bat ladangi im manlakas ngi rengkat bat kani. Ngin san ngin he rengkat bat kani. Kumta ngin salah. Suki. Ban pen keladur ladi. Kumba ublay ukwa yangi bangin long. Banya Syiem bat Jesus Christ. Ngidan ru. Yeki bre ki ba ublay ulapan kentang akan ika pyrthei. Ngidan yeki Nongsiej jong ke Balang. Ngidan ni kerang ba ki jong ke Balang. Ki ba keloy banyarap yangi ladang ingat hakinu kinu kijing kijing jenjar. Lani kijing thala ke jong ke pyrthei. Ladang ikwa ban kelan no na kita kijing im ki ba mensyua. Ngilait syaki ki keloy banyarap yangi. Ublay jukang ya kalat. Ublay. Bangin yo ban pen keladur ya kajing im kajongi na kajing sniu sya kajing ba. Bat kabakat du. Kabangi yo ba ublay hangi ya kilat. Kilong na lor kita arteli ki balakado kawai pat kalong kijing ekendo kijongi ha kajing im kajongi ki ba man la kasni kineru ki ple yangi ya kalat. Bangin yo ban pen pau ya kajing long kabakum Jesus Christ. Leng ba ki kten bat ki kam ki jongi hi. Ngakwa ban ya kani
Nama haka jingim ke jongi kum ki kun samla Kristan. Bun sin haka jinga day bat ki paralog haka jinga day bat ki baying sem lani batnu lani halade marwairu. Habangi telat haka jinglong jing imbriu ngi kloy ban ngop haka jing sneu bat ki jing thala jong kani ke parthei. Hynrei da inda habangi ya kendu ya ki jing haka jing im bangi sakan mau ban perkat ba udon ublay ba kloy banyarap. Nang ta kumnungin pen te ya kata ka jinglong ke jongi. Hakaway pat kaliang ninyo baladang ya don hangno bat ki paralong. Laki day ki baladong kristana ni ki bompat long lani ki badon hakiway pat ki jan niam bapher. Ngila pan pau ya ki jinglong jim kristan ki jongi bangi long ki nongbu jong Jesus Christ. Da ka bangi pen haki leng ba ki ktin bat ki kam ki bangi ngikren. Pi ki ktin ki bangi ngikren ru ki palang ya ki jinglong ka basyapo ka jongi. Kay ka bangi don kay ki bangi yo jing kain ki ktin ki jong blay kan mi leng ba ki ktin ki jongi. Kan mi ru leng ba ki jinglong ki jongi. Ki jinglong jongi ka pau leng ba ki kam ki ba mangi ngile. Kumta ladang ya don ba ki paralok habang ya bamjang ya disyang ya let shanu bat ki wat juong batang na marbang ya syong shit mengilay kendu bat ki paralok ngin klet no ya ki jing Duwai. Kata ka day ka way ka lat ka ba uple yang haka jing kendu jong ya ka jing im kumno ngin pen pawe la de bangilong kinong bo jong Kris ki bay Syiem bat Jesus Kris haman la ka klep mat ka jing im jong Duwai. Hikay ru yang kumta. Tekan ayu kay yang ru bangin Duwai haswa bangin kene la ki jong kikti bangin Syiem ya ka syala ni ya ka jing bam bangin bam. Wat la da ki way kim ngat hynrei ngat. Katu ke Jingrwai ke boong, laki way kim tre, nga marway ngan bot. Ladang isung tu, ya kata ke jing don ke jong Jesus Christ sapo jongi, ladang isung tu, bau ngiday kinong bu jong Jesus Christ, kam don jing ru yangi, bangin pen bangi don ke jing Syiem, bat ke jing long jing im ke jong Jesus Christ. Ki kun samla ki jong play. Ngiyo hang ni, ba ublay, haka jing im ka jongi ka paman la kasngi, perkat ha haka jing im samla ka jong pi lilay, ublay ukam pensyong dor shibon ya ka jing long ka jong pi, pan ya ka kam ka jong pi. Walay mut mo, ba ublay te unsim nga ting la long ngalong uta opisar jong kata kita baro kan kinyap no, ndah haba kanip kambet papud, kanyap no. Hynrei ka Syiem te kayay ne. Bat ka Syiem kadai kata ka papenlong ya ka jinglong ka jong pi. Gumta ublay upinsyong dor ya ka jinglong ka jong pi ka jong ban ya ka kam ka bangidan. Namar ya ka jinglong ngin hapan kit shadow bom jukut. Ndah bala bisyar yangi ublay pidan ka kerdan ayu. Hynrei ngan kli ya ka kita panpej ka jinglong jong pi kalong ka bakum no min ba im haka pyrthei. Ya ka jinglong ngin haban kit syabom jukut hynrei ya ka kam ka jongi. Ikwa bangin Syiem yu Jisu nadu dang red ngiarwai ai jing bhabri u Jisu an hanga. Jing sngaw red bat lem bat basisya men Syiem ublay. Hapo jonga tu tray hadu baya ka dur u Jisu nla ban pen nla ban pen pau hanga hapi. Ngin kan mau. Lada la seng ya ka nongrim bangin long kum Jisu nadu dang ren habangi sung tu ya ka ne ka Jingrwai kumta ngin kwa ban im kum kita kibalong ke jing im ka be Syiem bat u Jisu Kris. Namar kata upol kum ni. To wat penya Syiem rengkat elade bat kani ka pyrthei hynrei to pen keladur no elade ken da ka jing pen thamai ya ka jing mut jong pi kanang ba pin yo atip ka ba kumno kalong ka man ka jong play ka ba bat ka ba pen so ba bat ka ba janai de ka shithi upol sikroman kalanong ka ba khat ka khon ka ba langi long ni ngi man hakane ka pyrthei hynrei kum ki Kristan ngidai ban sung thu ya kita ki jing thmu ki bakrau ki jong ublay na ka banta ka jongi balai
Baula tau, baula bo yangi hakani ka pyrthei. Tin ka parang kaong God has a purpose for our life. Udan ka cingtmu haba ubo yangi hakani ka pyrthei. Namar umsim la tau le ano yangi baro. Utau namar ukwa yangi bangin long hakani ka pyrthei. Kumta kum kibreu waladangi habban mat ngin habban sya kijing ngin habban le persya ki bubun ki ding pingkyang ki ding tendung ha kijing kijongi kijing tenju kijing syirkai ki bangim tip ngalaya thu ya pi pang kesendan jusu kumnu kini kisya kijing syirkai kijing kat hadu bakin pai la kijing ru nakabantau jusu kres ngite ngimpat mat de kata hynrei bantip ka pyrthei I kumba Nonggialam syatahi. Leksi ngiru ngin mat kumya kani keju kejat jing mat ka bagi senran jusu kilamat. Hakum kata kapor kan ngin pin ne bangi ya Syiem ya kejing jong Jesu Kris. Hatu kejing jongi kalalong skem ne bangin sya ya kita kejing syirkai baro. Ladangi long kum taru kamut baya kejing jongi ya kejing jongi la perang da kini kejing baro kiba ngia kendu ha kejing kejongi uplei namar bo udan kejing temu ka Kyrpang na kejing kejongi kumta ukwa yang iru kumbala pule mene ha ka Sdang kejing pule Sdang ukwa yang iru bangin Bontonlang ha kata ka buram kejong bangin yo ya kata ka buram kejong ha kata ka si ngin Bontonlang rengkat bat ujisu. Mana bam kuat ya kata. Baro leksi ki balong kristan ki kuat balik syabeneng. Dan ki beri ki baju keren kai nu ki ong. Lada keli mana bakawale beneng. Baro ki arak keti manga. Dong manu pat bakuat banyak. Dan bakuat yap. Kamu ngi kuat ima pyrthei. Balai. Namar babu anti ki bangi yok luk teh pyrthei. Buante kejing sobha ki bapen hunte ya kejing kwa kejongi ki priu. Hynrei ndah pangila hi kum kejing ke bakum Jesu Kris ngatharai ngin Lumshyiap ting wat ya kejing yap ru. Ublei hi udan la kata kabor kejong baun san ya kejing long jing kejongi kenang bangin la banyo Bontonlang bat habeneng bat banyo ya kata kaburam ke bakrau kejong Kanmu kan long kalat ke bakrau. Yangi bangin yo panyapoi hakata kajaka ke basuk kenjai. Tikumta kat bangidang don hapurthai. Tu ngin ya kejing kum ni. Ngin ya kum kibriu. Hynrei ngin ken mau ken diang. Bangi long ki kun kristan. Ngidon kam ban pin ya kejing long ka biya Syiem ya Jesu Kris ha kejing kejongi. Ladangim syem la kumta hakipor ki bamunshua tung in pen kelano ya kejing kejongi kenang ba Jesu Kris unyo ban yasat na kabenta jongi hakamat ublei ndah kata kasngi mauru kumba ulong na kabenta kesenran kini kila ha kapyrthei hynrei kim dei jong kapyrthei ngiru ndah pengila bah kapyrthei kum Jesu Kris hakata kasngi Jesu Kris ru unsong yangi Kineru, ha kapyrthei, hynrei jong kapyrthei. Jesu Kris utip ya ki baro, ha kejing kejongi ayungi le, ayungi kren, ayungi perkan. Para samla baro, shua bangan penkut, ngakwa, bangan pule, ya kene kawe ka poim, kabasyan haduk atakata, ya kejing mut kejing perkat kejonga, kabalatho, da urasal, Kalfa, kabaong kumli ngakwa ngam kwa ban buok ting kasi ngakwa ban puli kumbakalong hagakitin pareng. Dan artli kidkot na kanika poem kejong kabapen the purpose of God. Hangni ngan Syiem tang artli kidkot kibaong kumni. You are who you are for a reason. You're part of an intricate plan. You're a precious and perfect, unique design called God's special woman or man. No, that trauma you faced was not easy, and God wept that it hurt you so.
but it was allowed to shape your heart so that into His likeness you'd grow. Ki khon samla to tem kabakumno kalanti kabangin yan kabakumno kajeng im kabangin im bangin la ban penyes rie melody pat ujisu ublen kerkuye kanika kubor kabalapen sngau hakanika step Unkren ru ki babun ki khon samla jong kabalang bakin sutu kumno ban im kumu Jesu Christ lengba kanika team ha ka pyrthei hynrei jong ka pyrthei ublen kerku nakabanta ka buram ju amen. Ngila poi sak benta penginyo ban penuai no ikini gejing sakri gejongi. Sai sin ngai kublei. Ya borok iba page ikini ke program. Ngai kublei ru ya borok ikini ngeshim menta. Nadu iba puli Sdang Duwai Ms M Mawlong. Nongtem Miss M Shadap. Nongialam Jingrwai Mr. B Nongsiej. Bat kumjuru ikidekot jong JCES Lumshyiap. Kibla ai ka special number jongki. Tu ublei nong kerku ya pi. Ba nong ya penen kam ya pi. Lembagi snih por. Bidang wan jong jengim jong pi. Ngai kublei Kyrpang lu sa isini kong Lucetta Syiem. Ibla ai ya kene khubor na khtin jong ublei. Tu ublei nong ya kerku ya pi. Ya kayeng kasem jong pi nong ai ru ya pi kamet kaphat ka bakoj bakia. Balamba kata pinang la ban sakri ya ublei. Badru ba ublei nong ya penen kam. Ya pi haman lagi por jong jengim jong pi. Ngai kublei Kyrpang lembaga ni kasngi ka menta. Nang menta ka youth sunday ya pi baro lembaga ni kapor. Tu ublei gejing stuk undar nangkat bangi lembaga ni gejing sakri. Balang bagi por ke banang wan jong jing ing bajongi. In penuai no ek jing sakri ke jongi oblei. Ta bungi snok tilang dengan roi ke Jingrwai ke berus pa arfulai. Rus pa arfulai. Ke kam ki samla. To ying samla utra yang yu khot sobha. Ying no menta to ngai ke tin jong u. To khi pen bana ke khubor jing pen im babha. Yaladi ailot banlen namaru Jisu. Kanembar Jingrwai ke berus pa arfulai. Ba hadir ngi Jingrwai. Ngin sio ke jing perku bat penuai. Tu yang samla untra yang iung kon snom ba yang no menta tu ngen kak tin jong u tu ki pen bna kang khu bor jing pen em ba ba ya lan di ai lun ban len na mar u Jisu Syiem prang tu ngin nang yan kang kamu trai jong im ngin mi ban ya trai Syiem prang tu ngin nang yan hi ma jong u ban pin yar ha pyrthei long slurung wan cham ting bu trai u don han jan gom chi pai ba bangin tur ngin om ken ran la jing e bun jan ngin sham ban u ji su ngin sos kam ya ni on ai bor han jing tlon un ker shan ya jing pernta banjor kawan nari bajngai penkloi menta kang gospel ban yalam kijan ben riu kidang amban yo ka jing shai ki khon jing jin jar baro tu yang ban yaram Syiem prang tu ngin nang yan kang kamu trai jong im ngin mi ban ya trai Syiem prang tu ngin nang yan hi ma jong u ban pin yar ha pyrthei long slurung wan cham ting gun trai u don han jan gum chi pai ba ba ngin tur ngin om ken ran la jing e bun jan ngin sham ban u ji su ngin snos kam
yang un ai bor ha jing tlon un kershan kinong yan wer barom la jana samu try na jing John bla ham ya ki ban pen pai yang John menta ka hukum jong u ban pen dam ka bai nong in yon da jing trai ka lawai syam prang tungin nang yan ka kamu trai jong i nhìn mi ban ya trai syam prang tungin nang yan hi ma jong u ban pin yar ha pyrthei long shlor wan chem ting bun trai u don han chan kum si pai ba ba ngin tur ngin om kin ran la jing em bun jan ngin shem ban u ji su ngin sous kam ya ngi un ai bora jing tlon un kershan Ini Duwai. Hakabawai no jong ni kijing sakri kijong i hami kurat. Tuda ai ba kijing e ka Marbabiang kijong try bolong no penim jing Jesus Christ. Kijing i ba kijong blake pa lembak kijing slok jong men sim khoi. Kini lai hawe kini sa e don kat lembat ngi society. Hodru lembak JCES samla ki don ni kari kasi ba i kijong i. Menta ba dah dua halakarta. Amen.